Tongin ay kavota Dr Batskhem marboh Hum ka jait bynriew khasi ngilong ka jait bynriew Kabarit pait na baro ki jait bynriew Hakari India Jongi jied yaki nong khmat bynta kaba election tungin jeda ka jingshenpang Kibadon ka jingkit kliyala ka jong ka jait bynriew khasi kabarit bait ngim day ban long kiba